Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, new scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingpuli ke jingseo ka baret but hila ban legu ban puli da ke education loan. Hila ruban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, riu khandai pra. Hatu pikwa baki janjong pikil kuit bha benar kam daka Oswell soup hilaban yo na barok kidukan Ka Commissionerate of Food Safety harangkat kecing trelang baka Nestle India Company lambat ka National Association of Street Vendors of India kila pelong ya ka Fostak training ni ka jing aji kai nakabentaki Nongdie Jingbam Harud Surok hadash mesh hall Guru Singh Sabha Shillong naduk arp santrik unaitung bat kini kecing aji kai kan kut hadu life way trik unaitung arajar pulai on betengnya kini kecing aji kai hanong po ha ka sitrik unailar arajar pulai ha mairang ha ka artrik unailar arajar pulai bat hamau kerwat ha ka lai trik unailar arajar pulai ha kini kecing aji kai sigi brio ki baji kamai cakpo dakaba dia Jingbam Harud Surok ha keleng ki benta joka sor Shillong lai don lang ru ka deputy commissioner joka East Coast Hills District ka Kongrosta M Kurba kawala long ka Kongsan u Subrata Banerjee u Bami Khmat naka Nestle u deputy commissioner jong ka food safety u OD Sangma ka assistant commissioner jong ka food safety ka kong DBS Mukhem bat kiwi In this world, there's a lot of competition, and there's so many street vendors. यही से मतलब आप ये जानते होंगे कि बहुत competition हो रहा है street vendors के तरफ से. So how do you win? How do you become special? How do you maintain your standards? हाँ, आप कैसे स्टैंडर्ड पे रख रहे हैं हर रोज पे वो जो काम आप कर रहे थे कुंडू को भी नहीं वो जैसे माँ कुंडू को भी नहीं इतना करने में ट्रेनिंग कर आए विश्वों के चेहरा कभी भी बातें करें We all have our favorite vendors. सारे हम लोग एक फेवरेट वेंडर तो है. I believe all of you know why we go to one street vendors or two street vendors or three street vendors. We do not go to every one. Why? आप जानते होंगे कि क्यों हम लोग ये फेवरेट स्ट्रीट वेंडर्स है हम चूज किया क्यों कई गांव बनों ये बंजिए या कि ताकू का नहीं कि स्ट्रीट वेंडर्स बनी बाम नहीं एक गांव बनों ये नोबाम बंजिए. The question is answered in a very similar way in which that lady had already mentioned cleanliness. तो ये है आइडियल स्ट्रीट फूड वेंडर टोपी है मास्क है एप्रॉन है ठीक है इससे और भी अच्छा होगा. Ngan batay phi ka bede ba kani ka longba ngila sedang ya kani ka jinghi kai ka bade ka bangi khot ka first start training ya kini ki nong dia madan ke street food vendors mo ki badon hang ni ha po shlong jungi ba ki wiki cakar kumjo dia kani ka bahasa long ya last dang ka na du mentang ski bat kani kan long hadu ka life way trek kan put hang ni shlong ya ka bang ngin salit pa dia ha nong po ngin salit ha mairang bat ngin salit ru ha mau kerwat ha ubnai na du shi tarik ubnai ogas hadu lai tarik ter
Tikan kan jing ai jing hikai hang ni kala ngiyo ye kan nada ka jing ngi sngongo ru ka Commissioner of Food Safety ka sngongo shika de ya ka Nestle India Company ka ba la ai ngi ya kan ka CSR fund jong ki ban penlong ya kan ka program bat ngi sngongo ru ya ka jing shimentalang jong ka Nazvi ban le ya kan ka first track namar ki pha ki first track trainer ban train ya ki street food vendors la ni ki nongshong ki Nongdie mar bam ki ba shong ha bo madan kajing temu ka bokong san jong kani ka training kalong ba kumno ba kin le khoi le suba ka baning kong kalong ya ka met ka phat ka jong ki hakariam ka bet ka jong ki nang ta kumno ba kin yo ban test ban le ya ka medical check up ngin ha ban pet ya kata nang taru kumno ban simkhia ha ka jing khoi ka jing suba ban ai ya ki brieu ya ka bam ka di ka ba light na ki jing ma mo ka bahaga kitian paring ni ka taka service jongki ka ban long ka ban ai ki pai ba the safe and wholesome food te ngis ngonguru ya ka FSSAI ka bala island ka bale trelang ru bat ka Najbi bat ka Nestle sorry banwan ra ingi yakum kiniki jai training na ka benta ban penbit penbiang ban kampen janai shu ya ka jing long jing man ya ka baha ka miat chong ka bam ka di chong iwe pe iwe na ki nong bam nong di chong i tenang ta amdei tang kata ka kren ru ka ni ka training kan batai ru sapang kumno ba pin le ko ya ka jaka ka ba pipi don kumno ban bread ya ki nyut ki nyer kumno ba pin pen bentai ki la ka jong mo ban segregate ki ha ki tu ki biodegradable but non biodegradable but ki we nang ta kumno ban bo iki dustbin ki jaka jongki nang ta pade kumno ban shed ban tiu bat kumno ban katno kenta pidon kam ban bo iki jingbam bakan num thau pade bagi kyang jingpang kin num la ban kharoi yang tu pi te kani bar khoi kin ai dot iki jing hikai bat nang ta hadin jong kan ni ka jing hikai kin sayo aru bat ki ya kiniki training kits kabang ong kum kin yo ya kini ki apron kabakin phong ki gloves nang ta ki tu ki jing dakli nang ta pade bat ki certificate jong ki nang ta pade bat ka tu ka kini ki rules jong ka bede bat ka food safety ki badon khandai pili ki rules ki bakam kong san ki bakin haban don lang bat ki hapo dukan kila kini ru kan ai bat nang ta pade nakaliang jong ka Commissioner of Food Safety ngin shimru yaki ya ka assessment hadin bakila de ka training in sale ikini ki assessment but nang ta pade nakapor sa kapor ngin ya training kat bat ki banwan ra sa ki pai ba ya ka ka bang gadi ka babet ka babiang ka babaha bat ka ba ai ki pai ba ka jinghon mo ka badon kam ni kadi kata supendap ang ni ngila namar ka jing duna jong kapor ti ngila pen benta ya kini ki group halaki jong ki benta ka bamun ba mentau new trainer jongi ulaban ai jing hikai da ka kitian hindi ti kini kila don phi ngi don hang ni ye kini ki street food vendors ngi don r group ki bakren hindi mo bat ka ba ar ki tu ki khasi jongi ki bakren ni kitian la jong tingila shem ha ki por ki bala dep bala dangin club lang ye kini baro ar teli ki jat kitian hapo ka training ka bampor hadu ka tangim la ban panchayat namar ka khati palat ban translate ya ka hindi nang tay ka ju pin translate biasa ka khasi te ka lalong bon kam yingi te na ka daw ban yu ban kam ai kam bon ha ipor ibalingkon tingil a divide no iki la ka jong ke kamut kitu ki bakren hindi kan long la ka jong pat iki khasi ki bakren ka khasi ngen ai ki ke jing hikai ban translate ka ten khasi pate la ka jong te kan ni kan penduna ba ya kan ni ka por kenya ka bangin yu ban ai ki ke baro ki jing tip ki bakam kong san da ka bangi hai por iba kelu